khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA na Baghmara u Samuel Sangma mynta ka sngi u la leit ïakynduh ïa u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ban aiti ïa ka shithi ban ïakhlad lok noh bad ka UDP. U Samuel uba dei u MLA khlem seng lane independent, u dei u associate member ka UDP naduh u snem 2018. Ki MLA khlem seng ki lah ban ïadon bynta bad ki seng saiñ pyrthei, tangba kim lah pat ban rung kum ki dkhot ba pura jong kano kano ka seng. Haba kren sha ki nongthoh khubor u Samuel, ïa uba la synran lang da u MLA ka BJP u Bah A L Hek, u la ong ba u la pyndukut noh ïa ka jingïadei bad ka UDP, bad u pynbna ruh ba un sa ïakhun ïa ka election MLA 2023 na ka seng BJP. Yes, yeah, I have to submit to the associate from UDP. That one. So why did you disassociate yourself with the UDP, sir? Then I have to government, because of that I associate with the party, UDP party. Now is the end. Term is over. This is I take decision. Sir, are you going to be contesting or are you joining any party soon? You've been accompanied by senior BJP leader A L Hek, sir, for your submission of your letter, sir. Yeah. Are you joining the BJP? Yeah, I'm not join now BJP, but after joining, I'll contest BJP party.